Manu ba chong tay don chingim na em ki basa hagite ki mit bning kum kita ki long ki jingli mandak la bun hajar nan haba ki briw ki mit la ki khman man ki pen je ki klura ka sahib bning ba parnai don pat ki wajba ni tharai don ki we pan ngim tharai ba don ki we pan tip ken ki tu ki ba tharai ba don ki prakhan ba ki kinja jin thau ki ba pala ki shong hanta ni ki jing thau ayure ki ba kum ki kinja puri kajubam ya ka te ki jingli kan chinala su sa dum bat kan cindala kunno haki jubab antan lemna ki research scientist ne ki research klur dagi cing rap jong ki yitten dong ki baklan bor ki tristam bat ki wat punya senyasi ban yo ya ki jubab ko bakam tikna research klur ubala tristam jubun hakani ka benta ulong usa Harold Spencer Jones ubala pelik la ka jing im haka batok kit punya ban pau mentai ki ki ba pla ki ba la sham haka putei mat haki te ki met ning kani ka kndeu ka bangi shong kolong ko we na ki kndai tli ki met ning balkon ki plan kabashan mat ka patulun saudong ya wei klur ba pernai balkon kasni kini ki hendai telik planen haki bangi don batalam kishan mat ki tulung saudong ya kani kasni mat ki pelong ka wei keng hun ba pernai kimet ning kilong habash kuren kelum arukom ki planen mat ki klur ki planen kilong kimet ning ki bamdan chingshai naladihi henry nak jing ta ba jong kasni ka baki shat telun saudong ki klur pan kilong kimet ning ki badon chingshai naladihi buna kini kilong kasni ki bapun phalang chingshai yakwi pat ki planen haka parthe met pning don pun peulak kini ki kin hun sing planen ki bangim don jing tip kini ki kin daitli planen haki bangi don batalam ki ye pher ka jing jingai na kasni u planet mercury ulong bachan chakasni bud pluto bachangai do hapding kine kat kum ka jing jingai ter na kasni bud venus kani ki ndeu jungi mars u jupiter u saturn uranus bat neptune ka jing jingai jong kini ki planet baro na kasni kilong dagi klur ki pheu klur bat ki spa klur mer ka jing jingai jong kani ka ndeu jongi nagasi kolong lajan chu pheu klur mer namar kata kat kum ka jing jan ne ka jing jingai ba ki don nagasi ka shong ka jing shin bat ka jing kret jong ki ha ka jaka ka ba chor ka jing klun ne ka ba tai ka jing kret omla man khmi inti ba don jing ime ka jing klun ka pun ingkhong bat ka jing kret ka pun do ka jing im sao dong kini ki planen don ka haw ka ba ker ta were ki ha ka ba don bun te ki kin jing thau balakot ki gas ki bay rap ya ka jing im ne ki balong bi ka jing stang pat ka jing ska jong ka haw ka ba sab ya ki planet ka shong ha ka jing rin ne ka jing he jong ki planet ki barin ki kham duna ka haw namar ka bortan jong ka duna kumta ki duna ro ya ki tu ki kin jing haw ki ba laban ai jing im ki planet ki ba he pan ki jur than ka haw namar ka bortan jong ki kolong ka ba jur sipun namar ba hakani ka haw jong ki dan bun ru di ki kin jabi ki kin jing im kim laban chan planet mercury pan nalor bawi jan chakasni ulong ru ubarit sibun habayin jor pat kani khndeu jongi usithan bat don ka haw ka bapiang ka bala ban krsani ki kin jajing im lada ki don haw jupiter saturn uranus bar unamtan ki kham changai na kasni bat ki kam he pun sha kani khndeu jongi nalor pa ki jor than ka haw habdon pun ki kin jajing haw kilong ru ki bakriat kumta hakiru omla ban kmi ilti ban don ki kin jajing im chapang planet pluto ombat don ka jingtim ka bakam tikna ka jing changai jung un nagasni kalong lajan spark lor mer ulong planet batai tha sibun hau bagi kin jing im kim laban chan satya ubenas bat umas ki kham don ka jing jan bat ka ndeu jungi la om ha ka jing rin ne ka jing he henry ha ka jing changai nagasni kalanti ka baka ne ka ndeu ka shat lon saudong ya kasni kalong hapring ubenas bat umas planet venus ulaya jan maritan ya ka jing he jing rin bat ka ne ka ndeu ka bortan jung u ya ka haw kaduna tang kan tiat yak jong kuni kendeu jongi henry namar bau kham chan chakasni ka jing khlu jong u ka kham chur bon cha ban yak jong kuni kendeu jongi ka jing khlu jing chit jong u kala pelan ya ka put khlu ka ha ho jong u ka ptiar da ka jing khlu ka er yong ka erlang thari kim ju sange akas la jong u kumta omla ban tarai ba ka nu ka kan cha jong im kala ban kar soi ha u ka jing he jong planet mars kolong tang ko ba chiting na ka jong kendeu jongi maru kham sting ru de kumta ka bortan jong uru kaduna ban yak jong kendeu ka haw jung u kaduna katu kat ni kin jagas pat ki jing chit jing kriat jung u ka iman baka biang nagam tak kin jaba im la ka kham kriat sibun ban ye kin deu ki tru jung u chakle bat jak jan ha ka portrang ki paw ko bagi table bat ha ka por yur kani ki jing le ka kham duna pat iman karan chaki tru kani ka la ban long ka kan ja yor ni tha kasla jung u bat ka kalarong man la ka ting na ka pacar ngam chaki ba sabrut kuma chia kani kin deu jung kat kum ki ayam kani ka jing kalarong ka paw bai man don ki kinja jing thung ki ba mi au planet mars pat ka ka par kleng ka slajung u na ka jing jong ka ta ka yor ni tha
kapun ki im ya kitu kicing tung om laban ong badon ki kinjabrat ni kinjabri ki besong hangta komodon hakin kindiu jongi ban kajabing bru kam chong than ki scientist menta kinang ila ir banti ban ngam jeliu ya kajingmayan ki bakum kini bat kinang shambuin ban chinaru ki yitendong ki bakam klan bol bunsha klempem la ban don ki kinjak niang ki ba mi nakini ki kinjak tung kamtam nagajing put jongki kublish pun nyin se kendo pada next video